La banlik penyeso Mohamed Salah syaka klub Al Nassr kabadon yo Cristiano Ronaldo bat kumjuru uparlak barim jeng haka Liverpool Sadio Mane bat laitu bakadon gajing artatin yo Kylian Mbappe shibit mentakamit ba unla banyilekai nakabenta ke Real Madrid haka jingikun El Clasico kabalaitu ba Kylian Mbappe umpat don haka jingkot ke jingkia kababiang hadin mali amat ia ka hamstring injury bat nakaliang jong Lamine Yamal ro onampat la ban mi madan nakabenta ke Barcelona hadin hi ulamat ia ke injury bat lakmil ti ba ula ban wan paibiang tar hadu balas dang ia ka FIFA World Cup nakabenta ke Spain bat laitu shibit menta kamit haka jingkun El Clasico balada ka Barcelona ka laban job ia ka Real Madrid ne laban panikai kala longkum ka ta nam ladu haka La Liga kin samhi ya ka trophy mentahi kamit haka bakin nam apshu hadu bakot kijing lekai handrai nakaliang jong ka Real Madrid ro kanam ailat setia ya kaneban urlong haka bakan saikun tengir pa bat shibit menta kamit haka por khandai baje ka Arsenal kan saikun ya ka jing lekai ka balai penru jong ka haka Premier League persyai ka West Ham ka baka Arsenal kan sai lekai bha banang penskam shu ya ka lead jong kai ka Man City namar menta kadang tam tang arpoint kabaka Arsenal ro hakane ke samoy kadon ke jingpos ne ban yo khur ia ka title jong ka Premier League handrai menta ka Arsenal kadang don haka race maka bat ka Man City kabaki jing ka jong kiru kidang sa samar lai tele bat habang ni pai pat nakaliang jong Mo Salah ubde rangel ka jong ka Egypt bat ubay lekay nakabenta ka Liverpool laitu uba hadin ba Mo Salah ularay ban mi no nakaklub Liverpool hadin malkut kane ka samoy lekay kaba unsak lalong ro kum uta o free agent te kumta hinakaliang jong ka Al Nassr ro kadai ka wena kita ki klub kabala ban wanra iya usala da ka baka trang dig ban pan yeso iya bat Cristiano Ronaldo kum juru Sadio Mane ubde uparlok paile ka langjung haka Liverpool bat kane namar baka Al Nassr katmu ban pan klan shu ia ka tim jongka haka samoy ka ban sawan kaba ukus jongka Al Nassr uja Jesus ulapan pau ba ukwa ban yo ia Mo Salah bat wala ka jingmi kala aban jia ki kubor ki thu ba ukus lapan senge shwa ia ka jingi kren khnang baka kanhon kan la ban pelik jingmot haki jingi lekai hadu bakut jongkane ka samoy lekai bat lai thu shu bawatla ka Saudi Arabia kade ka jaka ka ba ula ban le hanrai ki don ro ki club na ka MLS ki batmu ban shim yo bat wala ula janmi na ka Liverpool ki don ki jing pan up ba ula ban yo iya ki jing terwa na ki club ki bakraw ha Europe hanrai ka jing le sya ka Saudi Arabia kalong ka ba kham khlain ban jia bat ba yi ki jing kren ki ba pandikna kindang long hadin malakut kane ka samoy lekai te parlok ngin sai paipat hakana ka klub anlek pan panyesa Mo Salah hadin malkut kane ka samoy unmi no na ka klub Liverpool kumuta free agent but wat nam klet ban subscribe like but press yo bell icon kanang ba pin nam miss iya ki update ki ba thamai kuble shibun